meghalayapost.news. Ka LS Simli Production kan penkut no ya ka Bhoi Superstar Season 2 haka kasan Tarik Kyllalyngkot arjarapsan kabansang nadu kapor lai beji janmiet ha umsning auditorium hall hakani ka Bhoi Superstar kidan khasan ngut kisamla ki belarung jakathub jangka grand finale bat gini kisamla kini ya kanam ladu haka bakin sayo ru ya ka kusnam balapan kre daka LS Simli Production nakaleng ba lansio Simli kum CEO ke LS Simli bat uba Stanwell Mani kila khol la werik pa ba baman masakhi bat ban ai mensim ya kini kisamla badon sap hakaba ka thong bala iron san ki khun samla kalong ban sei madan ni kisap ki phong ki khun samla jong kani ka district shishu kle thu ru ba hakte ki si kin don ru ki kaitor ba kiting shop ki puron ba pau na gajla ban ban ai mensim ya kini kisamla badon sap hakathan ni boy ngi na kaliang kinopnya jong ka Bhoi Superstar ngidan banwan sapi ki ba ki baju e ki baju susunan bat ki ba ju support man la kapor ya kisamla don sap kisamla ki badan ka talent mo ki ba dan ki ba syong basa hakadong kathan jongi te ngi na kaliang kinopnya jong ka Bhoi Superstar ngidan ban ong ban pentip sapi ki ba kinong song snong jong kadong kathan Bhoi ba kumju jong ka jelari kasih hi Bhoi ba na kaliang jongi nila penlong ikan ika Bhoi Superstar na kamanta bangin jit ngane bangin wat ya kisamla don sap hakalwai hakashat ngane bat kiwi ki benta ti menta nila dep semifinal haki penai badap bat menta pat ngiwan kompetip sepi bangin sepelong no ya ka grand finale kamanlong haka kasan Tarik menta penai Januari hapo auditorium hall umsning ti na kaliang jongi ngi kwa ban kerpat ipi ki ba ba sumubha ban wan lem hakatigas ngi ban ailem ka jikasan ya kisamla don sap jong kadong kathan jongi hi namar ba ka jingwan ka jong phi kan ai mesim ki namar ba mo ki paldo pasna mo jongi lada ki perform ki shat ki wala dam don nong pai lada phi phimwan basaki maki kindo mesim te na kalian jongi kumbangi kwa he ban sei ye ta ki reu don sap bakin wan chakmat tingi kerpat phi ki ba sumha ban wan lem ban ai ka jikasan da ka ba ka jingwan ka jong phi kisamla don sap jong kadong kathan jongi kedang la shu kundo ban kiu ngane balep ha na goi kapor chakoi kapor pat te na kalian jongi ngi kerpat phi sumha ban wan bani sakhi hak tegas ngi haka khasan Tarik mentau pena Januari ajar atusan bat kadi nado kapor live baje seneng bat hadian jong kate ke program kindal akut ke program kindar ki jam session ki DJ ngaru ngakot ngawer ya pi iwei pe wei ki ba jong kadong kathan jongi na po Bhoi ban Christian lem lane ban aimen sim ya kine ki samla ki hep ki ba e ki jongi ki ba lala ban le bha ha ki round ki bad la dep sadin bat menta ka kenting la poisa ka grand finale bakin yakun ya ka final te ki don hadu khatsan ngut ki ban yakun ya ka final ki ban yakni ya ka nam job ban long uta u superstar jong ka season 2 te nga kerpat ba pinyawan bat nakaliang jong nga khamtam ya ki bahing hasem jong kini ki khna ki hep ki ba red ba pin sngobha ban Christian lem ya ki ban ai ki kapor bakin yo ban practice kadang don kapor hadu ka khatsan Tarik Christian ya ki ai mensim ya ki bat yale ban penbit penbiang ki jindon kam jong ki namar kum bang itip ba kisap ki phong ha kini ki singi ki ba menta kidai ki wei kadai ka wei na kalat ka bakila ban im ha kaliang kayo ka kot ka bakila ban le bha ha kalawei ka jongki namar ba kamlong shu kum hakipor ki ba menshwa menta kilala ban kamai lengba jongki sap ki phong ki jongki te namar kata lada nakaliang jong phi ki bahi ngasem phim aimen sim yaki nengkong e te kumno ngin khimi lenti ba maki kin long ki brew ki ban poi sakathong ha ka jing im ka jongki te nakaliang jonga ngara karpat jur e ba ya kumjuru ya phi ki hep bat ki samla ki blala ban poi saka final ba pin sngoba ban ya le bha ban ya practice bha ban shim ya kane ka kalat ha ka jing im ka jong phi kum ka wei na kalat ka ba ka jing sedang ka jing im jong phi ba pin poi sakathong ngara kwa ru ba le se ngimla ban phone ya phi rel ki ba yo i kane ka khubor ha kane ka por kane hi kan long ka jing pentip na banta jong phi ki no ishim banta bat baro ki ba Christian ya kane ka program ka jongi kerpat ba pin ya le bha bat shim khiai kane ka banta ka ba phi hab ban pendep
MeghalayaPost.news.